Shubor na Khlem jong unong san Hima. Ka Khasi Hills Autonomous District Council kan pha da ka show cause notice ya ki officer ki bapin me ya ka notification ka bakdo ba ki nongshong dukan Barit barya ki hab ban Siew professional tax ya kani uba Winston Tony lingdo UCM ulapin tip ha ka jingekren bat ki nong tho ko bor ha ka sni palai uba Tony lingdo uloong baka professional tax kam day ka barang thamai hinde ka day ka baka sarkar Meghalaya kala IT ya ka district council nadu usnem 8,000 khat uloong ba na lor ka notice bala sam shaki dukan Barit barya ka council kan pendu pendam no bat ka council ka kwa bantip manu ki badan benta ban let sam notice shaki dukan Khlem ka jingtip ka isi India sini hakabai day bat katu khubor ke bala sapriang state ba hakabai day bat katu ka jingsam jong ka district council ya gitu ki notice hakabai day bat ki professional tax le lingba ki superintendent bat ki inspector kindian nga syupa pensyai na kaliang ka jongi pinda pait bahai gitu ki notice ki bala sam ngai gitu ki notice ki tarik ki bahasa mi gitu syaki dukan ki bapher ki dei ka arp khandai tarik bat lai puk tarik nang maklanga jong upanai September ajar apsan bat tang ban syia syai lang berkhoi mo ha gitu ki sngi ka dei ki sngi ka ba ni don hapring ka jing resign no jong iba syembor lang renjak kemusi yang berim bat ha gitu ki sngi ki bangidang ya bon kam ha bangin ya crunch phang ki CM ke batmai lani ki EM ki batmai ban penbet na kaliang jong ka party ki kai ndai kansan menin mi chi singi ba kelas sapriang tu ka khobor ba kadai ka jingshim ka bu ka jong ka ni ka isi ka bamanta nani ka isi ka barim ru ba kami ka tu ka notice pasam ya ki pat ba nong shong shnong ka jing pilshai na kaliang ka jonga ka shulong betang kat ni ka banengkong ka ni ka professional tax kamdai ka badang thamai bani tip lang berapa kani kala don nadu 8,000 khat baka sarkar jong kani ka sarkar Meghalaya hi nadu ti 8,000 khat kala IT shaka district council ban shimti yakini ka professional tax ani ban krong ki professional tax na ki nong shong shnong ani na ki nong trei ki bopher ti pi ni don kam kum ka council ni don kam ya ka professional tax namar ba kum ba pi menta kamtam hakini ki penai ki senam ki adab ni bakani ka sarkar kanang knyot ya ka district council hakabi day ban generate ya ki revenues lan ki funds ti kani ka wayna ka benta baka district council du ka khmi lenti ba sisen bangila yo ya kata ka lat ka lenti bangin yo ban pentri kam ya ka professional tax ni don kam ya ka revenue ban sustain ni ban penem ya ka district council nani ban pentelun ni kam apa ka district council ti kani kam dei ka kam ka badang jan minin min sisi nani henriu benai ka por ka bangi shimi isi kani ka dei ka bala dep ki kam mo ti kani ka dei ka kubor ka kerwo ka syai be na syaki pai ba nong sung bakin sung thu ba baro na preng jungi ni don kam ya ka professional tax Henry kani ka isi ka bamanta pade kamdei ka ba ngi rai mangi nani mangi shule don bor mangi nang ni syakmat ku mangal ong mentan ngi don kam ya ka professional tax ban wanra ya ka revenue hang ni po district council Henry ni sungthu pade ka jing hiran ka jing hyar jong ka kamai ka kaji jong ki nong shong ki jong i bot ki badai ki tribal nani ki non tribal ru Henry kani ki isi ka batha nang ni syakmat nama kumba pilatip ina ka po sa kapor ni ong bait bangin penbet ki kamram nang ni ki kam ki jaman ni syakmat ngin streamline ni ki kam nang ni syakmat ka way na kata ka senjam ka bangi kwa ban shim ka shulong no ba kumba ngala mention mene ni kwa ban tip manu na pedeng ki officers ki basam ya to ka notice Khlem ka jing tip nani Khlem ka hukum nani Khlem ka jing yo jingbit na ki secretary nani ki officers ki beran hajrong lani na ka isi ka jongiru kani ka dei ka ba pen i syai baik ba la don menu bishim kabu ban pha kani ka ya kitu ki notice ha ka por ba ka isi kala dissolve ha ka por ba i syembor lang renja kum usi barim ila resign bat bangidang ya bunkam ban ya pendap ya ki kamram ki kam ki jam bat ha ka chu ka por ngi snu thu baik pada ba kumangong mene ngi don kam ya ka professional tax bat kani ka isi ka ba thamai mentangin pet perman in ya bat kumangla ya keren bat ki officers nama ngila wat banyak manu bedai tai officer bat ngila airu da ka show cause notice ci
nyosngi ba in batai balai bi ile ini ka kam Khlem ke jingtip jong ke EC la ni UEM finance in charge la ni ki officers ki badan halo jong i ban pha ini ka notice tingila dep ya keren ru ba nang ni syakmat baru aktu ki notice ki bangila ai kham tam she ki tu ki dukan ki Barit ki beria ni recall no ki tu ki notice baro ngin khat no itu ki notice namar ba ka along bi ai namar kham don ba pha ye ki tu ki inspectors la ni ki superintendent ban pha itu ka notice ka baningkong bat ka ba ar ka dei banang ni syakmat ngin pha iki inspectors ki jongi ban let sha po ki feel ba dingkong amdei ban shu ai ki notice dei ban da don chwa da ka assessment ngini ban don chwa ka assessment but halor bangila det ka assessment da don kam bangin dei da ka don kam yangi bangin ai ka notice ngin sa ai ka notice ti khndiat ka ban shu batai ngai phi hakabai dei bat ka professional tax kani ka dei ka slap mo khnang ba ki pai ba jongi ken sngau tho mo kamut kani ka professional tax kam dei man ubnai ka dei shisen shisnem kamut ki kinu ki batrai ka kam ki bakamai hapo sanpo hajar shisnem kimdon kam ban si ka professional tax kiba kamai sanpo hajar shisnem hadu hinyo posan hajar shisnem kamut ki hap ban si ka professional tax tang arspa tingka shisen shisnem but hinyo posan hajar hadu shilak ki hap si hadu laispa tingka shilak hadu shilak sanpo sanspa tingka shilak sanpo hadu arlak hinyo spa sanpo tingka arlak hadu arlak sanpo kamut shihajar tingka arlak sanpo hajar hadu lailak shihajar arspa sanpo tingka lailak hadu lailak sanpo kin siu khat sanspa tingka lailak sanpo hajar hadu saulak kin siu khanriu spa tingka saulak hadu saulak shiteng kin siu arhajar shispa tingka saulak shiteng hadu sanlak kin siu arhajar sauspa tingka bat kibala tam ya ka income lani ka jingyo ka jungki sistem sanlak shijrong kin siu arhajar sanspa tingka kini kadai ka riet ka bal adon nadu meshwa mo mdei ka bangi peni bangi ka isi ka bamanta khala ikani ka yakani ki riet lani bangi pha ki notice andai kat kum ka jing pen nani ka jing pen shisha jong ki nong khai nani jong ki nong trei kam ki boper la khala bandai ki office sarkar la ki la bandai ki nong trei bank la ki la bandai ki nong kai school pat kum tar ter lada ki pen hi ba ki income ko jong ki ka dei hapo sanpo hajar shisnem kim don kam ban siu ya ka professional tax but nadu sanpo hajar shaneng hadu sanlak kini de ki slaps ki boper kum bangala ong pi matan kani ka jingmi kini notification dai habai dei kani kam dei ka sin ka bringkong kani ka sin ka baan hatu utang baling ba ka jing ai show cause notice kalabiang em ka shilong nom tu ngi ka shilong lo kumon shi ong no mo ngi hap ban le shwa da ka show cause notice ngi hap ban le ka tu ka natural justice mo kumnong in shu suspense net ya ki nong trei du ka bom la long Khlem na yo man snow ya ka juba ko jongki manu ba pha eki ta de halor kata ka nongrim ni a ya ka show cause notice bangin tip bangin ya wat tanrai manu ba pha eki ban le ini ka kam bat kumnu kin lek ban sam ka tu ka notice Khlem ka jing tip jong ka isi ka barim la ni ka isi ka batmai ru nani kam jing pha jong ki officers ki balong halor jong ki ru ti ka ta ka di ka daw ka bakong san ka bangi ai da ka show cause notice but hadin ka hinyo sngi hadin bangi la yo ka juba ko biya ladang idon kam ban suspend yi gitu ki staff ru in suspend but kiwei ki action ki bangin sa shim ru in sa hap shim ya ka ni ka isi ka batmai tika i ka daw try ba penlong ini officer ba kin le ikli kam ha ka por ba ka isi kam tri kam kadaw jang am tip mo le si yo kadon kanu ka jing no ka jing snow ka jongki le si yo kadon kanu ka wa ki kwa ban jeopardize ya kalentiyat ka jongi ru kata ngam tip kila ban bun ki daw andai ngamdai bang asu speculate le si kala ban long kum kita ki iru yo kadon ka jing le khnang ka jongki ru ban long ban pen kinsting ya kani ka kam ka bangi tre namar nadu basdang la onghi haka nu department ka bangi ngin le nang ni syakmat ni haban streamline man pen back de jaka de halor kata ka nongrim bangila ai da ka instruction ya ki officers nang ni syakmat hadin hadin bangila constitute ya ki EMs ki barim nang ni syakmat kamut ngin don back ka meetings ka boper but Khlem ka jing batha jong ki EMs kinu ki triet du kanu ka department du Khlem ka jing pha jong EM kam num don kanu ka circular na ne ka notice ka ban mi na ka ne ka office ka jong inang ni syakmat hatu pin pha pa dem da ka sekolah na jing tho saman lagi department habai dei ba ne oh ngin sa pha teka ka khubor jong pinang ki officer ki batri ne ka khubor ka junga kalong ka shai bet ki officers mo batri hamni ba nadu ka singi ka baningkong pangiwan ban shimti ya kani ka kam hangni po district council limba ka mandate ba ki pai ba ki lai ngi ongi ki pai ba
ka BPP kam num tre ya kanu no ka kam ka ban bu jing ya kari ka jai ban riu kata ka dei ka bai ka ba ar ka dei ka ba nang ni syakmat ni kwa ban tre hok ka kam ban penbet ya ki kenram bat ban ngin streamline bat ngila la ban persyang da ibor ibarat ijongi ha ini kindiat benai ki belak lek henriu teli ki benai ngila la ban lek shibun teli ki kam na smau thu kam dei ka besuk yang i ba ngin wan hang ni tang henriu benai nyo benai ngin penbet ya ka bala kenriang ni ka bala kenram la ka tasnem kan chimpor di kata ka dei ka wei na ki khobor ka bang kwa ban ai shi ki pai ba ka jongi ka dei ba yai sya bat ni namar bakin don bet kun kini ki kenrum ki kenram ki ba le si haka jingpynmih ka jongi kin don bet kinu ki ba don rengkat lang bat ni ki ban chim ka buru do kumwe di kata ka dei ka warning ka ba ka ni ka isi ka batmai ka ai kam tam ki nong tre hang ni po district council ba phi dei ban fall in line na ni ban yat rengkat lang bat ka rai bat ka ba ka ni ka isi kan le i don kam ban yo ka jinge tre lang nang ni syakmat bat lada phim don kata ka jinge tre lang ngim si ban chim da ki senjam ki ba kam ting namar ba kam ni kam wan hapo district council ban kentiu ya kan ka isi na ni ya ladi ni wan ban kentiu ya kari ka jai ban ri ni wan ban penbet ya ki kenrum ki kenram bat ni khmi len tiru ba ki nong tre jong ka district council kin ya ai ka ketika diang ka ketika man lang bat ni nang ni syakmat Mbak piong gani ka professional tax kalau ada nadu arja ka. hoi Pihak ini jin kesenian di belalai keempat judan kata ka jikrong ni gani ka tax ketika sen menikong na nuna. Kaladon namar ba kumbang ong fimene kani kamdei ka bangi susdang mangi menta kani kaladon labon bon tulisnan kaladon ru shibun ki amendments ani ki jingpynmih ha ka beidei bat kini ki slaps kini ki rates ki bagi labu ru bat kumba fi tip hi ha ka last session ka bangi ngidon hapo ka district council ru ngila ya tai shibun ha ka beidei ba ka professional tax ti kumban sujuba ka jingkali ka jong fi kani kamdei ka sen ka baningkong ka bangi krong professional tax nrei kadai kasien ka beningkong pade ka bangi mi si pai ba bangin pen sngotu yaki babaro kum ki nong shong snong ki bakwa ban kentiu ka ri ka jai ban rio tong ni no senyang lengba ka professional tax ki riet ngadap ong yepi menne kam da dei ka bubun hadu ki kam ki bala da ki kluruk inang sim tang anajar san spa tabat kani ka jingkrong ka jongi ka dei bet ban kentiu ya ka yo ka kot jong ka district council kata ka dei ka kerukom ke bangi ngitre bat ka lenti ke bangi nginya na syakmat akhniat mo makai ke saya soi baru presiden yang imo ba dan mela basa ba iju ong ikan ikan pi ngasakan mo na bala da ka pratengka jong ka sokar ka khan kamu ka sokar ko la bale sibun ki kam ki jam tengi ru hang ni apa di council ada ka pratengka jong ka di council ka khan mo kamu ndai tamang ki pener kam da ka council ni train nam tak jeng pai ba te kembolong mata mo ngat su anu ka saya pi mangi ka disuk ladang yem tuan ka tu ka geran nang tenda 15 finance minister ka central ka manginum yo ban ai kinu kilat jing herap yaki pat ba le ki shnong le yaki nuru tani lada kumbong isi ladang ni ki pat ba ki bade hok maksi yo ka professional tax ni no senyang sya kata mo amde bi no senyang sya kata ka council pino senyang lo syakari ba ka jaj ban riu ada ka khan ka prapit ka ni nyilak banyak bi ong do ki yin ki don ki shnong ki batang ki ndo ba shnong ba pi kim don mo gan ki school bapi ki ba senda ki shnong ki ba senda ki balang ba sengki ruper ki ba ngimla ban ajeng rap ten ladangi don pat ka pratengka ka ba ngila ban ajar kum kita te kembolong mentah haduk mentah ba dada ka district council nyempe syu ya ka primary ru namar ba kala simti ka sarkar ni haduk mentah ka district council kadang ajeng rap ki kenja token ki grant ki lower primary school ki ba sengi di kishnong ke baseng di kebalang ke bapak no yo kan ndo kajian pasal ngi ju ai ka kan ke ba lai pun 2000 kasus namo ke lima juta le sila dangi klan pat kapat ngilak ban penhe kami kita te bangilak bane sibun ki kamrut namta le si bamhe mong nyimlak bane bale ka sarkar ni habu bor badan ada ka klan ke pat ka ni biang kan revenue lembaga professional tax bagi ngilak ban ai ka mo kita ki jingirap namta kishnong ki thau ba kam ta ter nak kelang jengi ka kausung ni pen pau ke semua akibat yang kita baro mo nak kelang kena sarkar la kelang ki kontraktor ki badan kali kamai lokal taksi ba kam ta ter ki baju Siew ya ka personal tax ki bang kenturu iki lembaga ka bor bakin Siew tista ka kena ka Khajna ka jong ki ba pidi ban Siew kenang ba ka kausung jengi kena ba punya penyekam anta ka ba arpat ni don hang ni kinong try ki jongi ki ba pli ki ba ngajuong nak pos kuat ki ba try ka tangkem ki casual ke baka tulok juki kelong tang sang hajar tengah simate tila ka klan ka pratengka ka ka kemut ngilak bani en ta kiru kita di ide bang suka pan pang ka kuat ta siap
takkan mau kani ka wei mo kani ka statement ka bangan ai ka shlong bai tang kani ka wei ba kani ka isi ka ba menta dalile kam num nyon ben ya ki duk ki ya ki jongi ki duk ki suk ki jongi kata ka dei ka kubor ka ba shai ba but banang ni syakmat ladangi don kam ban pha igini ki notice jong ke professional tax ru kum bangala om mane yin ye le shot ka assessment yin da don da ka checklist nomar ba kat kum ka jingtip ka jonga hadin bangala wat benya bat ki officers kam shimla don kata ka assessment kam shimla don kata ka checklist la shule ai pathar lot iki notice baro khoi ti kani ka dei ka ik bangin in sala bante la kam nang ni syakmat bat hadin baki la shimti kini ki em ba thamai nang ni syakmat man ta ka sngi kamot na kini ki khindiat banai ki sngi ki bat sawan kamot in sala bante la kam ki baro Terus sebagai mas siam. Dengan kentu kena kalian ka council juni ka isi juni kentu ya ki pai ba ma de se ki bra seir men siam ki bla i lang ba ka ta jumi so chen kham tam ka jumi ya ki la pa ko boru ki bra su jump into conclusion ban ong o ba ka PPP ka ajing seneng ya ki pai ba ta ter te kentu pai ba ki bi nai pedang ya ketu maka tu kam sim lawan lang ba ka isi ni la su don bale ki officer juni ka long isi am ya ka ba ka council ka isi ka session action tentu ki pai ba api i ke bokom kita long ki ba keluar ban Hun yang ni, wat yang shine yang ni, bat lang ba jo kan dekaport ko bertarung. Naglang siya mila pensay kata tingin niya minum yang ngetsu, mor habasin berami ka la patay kubor. Kendon we pagi kenhun ki persyak yang ni ki ban kau lai projek kini ban penting pai ba te kentui pai ba mde masir kemolong siam jongi kemolong ke parti jongi kan mle kan kam kan mangin ben ya ki beduk ki besok. Ngam dan mo sa let's say ngila ban wat banyak ngila ban sa shu ai pada fika separate statement ni kini kata bar khoi ndai hadu mentai ti tanpa ka wai ka banga ngatip pada lengba kani ka professional tax ka bangi ni yo kala no senyang sikat dai ha ka ban kentiu ya ka council fund namar let's say kala mandai ka wai na ka bahe tamru naga jing yo revenue ka jongi ha ka bai dai bat ka district council di kani ka professional tax ka da shisha ka kala kentiu ha ya kayo kokot jong ka district council ha ka bangila ban pentelu ni ki kam ba pher ka bangi don ha pedeng ka jing plan ni ka jing angnot ka jongi nang ni shmat ke